Kaseng The Ultimate Legend Bikers Association lani kabala jukhot kum kaseng tulba kabana Eastern Zone kabalong hapo kajingelam jong ki nongkit kam ki bahakmat ki bakentup ya uba Samuel Kurba ubri president usamla Isan Ehing ubri working president uba Aldrin Mangu ubri vice president uba Sumar Marwen ubri secretary uba Mardondor Shadap ubri advisor uba Sohil Khar Umlong kentup ya baro ki dukhot jong kanega kenhun sajisin kalami biang banle ya ki kamle Isan E syaki para briu ki badan kam ya ki jingyaram namar ka jingdawa jong ka jingdon kam ban hab ban syong penkerpang ya ki babun ki pajba ki bayo ya kane ka jingpang COVID-19 na kalyang jong kane ka seng kalami ban lej a ya ki jingyarap da ki marbam ki balong ki jingdon kam ki bahakmat sya ki katto ka ne tili ki shnong ki bakentup ya ka shnong khweng ka bahadu hnyo pusangut ki don kam ban syong penkerpang ha ka shnong yo umroi ha ka shnong umroi madan bat ha ka shnong ej kumban syu penken mau bagane ka seng tulba ka de ka kenhun jong ki nong nya thuk thuk ka bala penlum penlang nya ki para samla ki baju sotenat banya ya ki baik bandon ka we ka kenhun ban lej a jingyarap sya keleng ki ba hari khasi jantia house nem ubladep ha ka jingwan lengshop nengkong jong kane ka jingpang COVID-19 kane ka kenhun na Eastern Zone kalayo lat ban lej a jingyarap sya ki praspa tam ki longying ki badon kam ya ki jingyarap ki balong da ki marbam bat ki we Haswa jong ka jinglej a jingyarap syaki pajba ha kane ka sngi kane ka kenhun kala penlong ru da ka jing senret dawai hapdeng jong ka sorrit habhoi rembong ka bolong ka jaka ka baki pajba ki yapoi banthit banpet ya ki jingdon kam jong ki baman la ka sngi na kalyang jong ki nong yalam ki la penpau ya ki jing khublei ya ki nong yalam shnong jong ka bhoi rembong ki bala ai ya ki jing trilang bat ka seng namar ha kane ka sngi ka ba ka seng kala penbej ya ka jing senret dawai omdon ki ba pli dukan lani ki ba mi syabar lajno satang ki katto ka ne teli ki dukan di dawai kumba ka ne ka kenhun ka don ya ki dkhot ki bedai ki khun kristan kine ki dkhot ki la penlong ru da ki jing dawai ki ba kerpang na ka banta ki bayo ya ka jing pang COVID-19 haman ba ki lej a ya ki jing yarap ngi snu thu ba pia kendu shisha ke jing ka ba kraw kumno ban penyat ya ke snong ka thau kham tam ba ngitip ba kom ka snong mo ke kham bon ki ba sakta ke pang hendrai wala kata ru ngim dei bendu jing kermen nama ko mutra yisu la pular yang ba di pi ya kita ki banget ba unom ino konswet ingi dalilei ladang ngelawan ban bread ladang ngelawan ban IT ya kita ki jing kita ki jingkit ka ba khya jingi ni kermen skam bo bleu un saweng un sanyat no ikine baro ki jing kham tam ya kane ka jingpang jing stom baik kane ka klam ka balawan ban len shop ya kane ka jalla ka jongi te kane ka por ngan nom bun kitin syu bangin don sekwe pat ki benta bangin haplej ki wi kisnong te ngak khat lang i kat ki bangala ben dan hangne bangin ya leilang hoble ha ki jing duai tu ngini duai ko kpa jingi ba baneng wan ban ai ngu pat se sen ya me kane ka step ka bamenta ngi pen pau jing sungu ka bakraw abangi don saudong jong kene ngamaran apo jong kene kesnong lerslot bat kesnong khweng try ngidon hang neru bat kinong yalam jong kene kesnong bat ki volunteer jong kene kesnong ki bayale ko try kumno ban pen biang da menta ke jing ka bakum kene kesnong khweng kamat ko try habakum kene ka por jong kene ka clip mat ka bakane ka khlam ka balawan ban sar ka lawan belen shop ko try ringi aingu pat ya me namar minyo ya me blay bakan rai ke jing jing isnei ni kermen scam bat ke jinget ke bas scam ko try ba men nomino kun sweat ba men nomino e kene ka snong khweng ba di kinong yalam ki jongka ko try ba kinong yo e ka men sim ko try ban mi syakmat ban tre na menta ka bha ka miat ha ka snong ka thau khlem darit men sim khlem dadon kono ka jing bu kho men sim ko try ngin tre de ke jing ngin tre de ke jing kemen ringkat ko try bat ka jing yalam bor ka jong me ngitip scam mengi kom ki breu ko try ngin melak ban penyai ngin melak lam ko try ya ka snong ka thau ya ka imlang salang la klem ka bor ka jome yarap ko try ya kinong yalam jong ne ka snong ko try ai ki ka met ka besait baklan ai ki ka jabing ka bayar ka jungut jing berkhat ko try ka ba pro ko try ba kumno kinang la ban yalam ya ka snong ka thau duai na menta jong ka ri ka jalla ka jongi hibaro ko we ko try ka ba ka ni ka khlam kalawan ban sar kalawan ban len shop ko try hendrai kum ki banget ni wan ban pendam red akhmat jong me banginam du jeng kermen da ke jinget ka bas kham ko try wa shisin ka sngi ko try ba men saj pat da ka snam ka bokoror ka jame namar ngi tips kham ba don dawai don dashin don pat ki bor ki ba kraw ko try light na ka snam ka jong me
ya ka ba men yo ban saj phare ka ta jing pang ka ta jing mong ka jing jar ki khon ki jume ngi kermen scam ro ko try da jing ka ba scam ba men sngo ki jing ot jing nam jing ki khon ki hajar ki jong me ki ba don nasla jong ne ka pur the kur khu kar pang ko try ki ne ka snong khweng snong ler sloi ba de ki to ki men sem ki bla shak ta au ne khnyang jing pang ba kinang la ko try ban yo e ka jing pen kot ka ba wan ka khet ka jing snake ki jong me ringkat da ka jing nyet ki namar kum ba me la ong ko try tang kita ki ba shana scam te banget me ko try kin yo like him mar kata ya rap mar kata ko try banginum de ban do jingkerman banginum de ban do mensim mar ki ki jing penja ki jing pelong ke jong hasla jang dak berthei ko try kin long ringkat ba ki jing tep ban medan ka plan da ban ta jingi aja ka bangin ko try bangin phai shiki wei pan kilat ke jing rap ko try hukum ke ni ko por de ai bangin wan hajan jong me angin wan hajan jong ding phna ke jong me bangin pendem rit ila de bangin sngau thu bangin long ke nang pop ke bejat ke berem ko try namar kata ya rap namar kata ko try kan bangin nang ko try ban penjana ya la ko jong ke jing im jengi hala ke sengi namar ngin nam la ban tip ke jing im jengi namar ngi im shisha ki sengi ke ba ki ba kelan ko try Reitang mame ko try bala man pelai kita ki baro ki jing berkhui ke ne ke seng tulba berkhui ki nang elam baro ba ki member baro ko try begin yo ko bor men sim ko try ban tray nam ta ka kam ha kamiat ha ke imlang salang berkhui lang ngi baro ba ki ne ke snong kweng ko try ba dia baro ki sim koridor ki ba dan apo jeng ne gajaka ayungin ong te ko try khamat jume isne ban map an klet ki pop kan kang jingi da ba kerteng jume justice ngi wa ngi pan ni ke ne ro mentau la kataru amen Hakba nengkong menemen step ngilaya sedang program dah kabang ya sedai dawai yo bohermbong lum dai khla ka yo ka jaka kaba khamhe hagni ki eastern zone jugi kaba ki pajba baro juwan jurung ha jaka bat ngai khoblei kerpang ru yo romba snong jung dai khla uba la ban maintain yagar kom yadi yethit ker komon rung gibriu hak tu snong jungi kabalong hayo kenang ba kata ke jingpang kan kamduna kan menyebit han iwei tenat ya Japan snong juki krimen scam ba om tang haga snong bohermbong mulai siki wiwi jakaru bikin maintain ya kata ke kompli yo gi hat kenang ba kalong ke ke babha te ai khoblei ru ya kan ke por bomenta ya kini ki parasnong prathau ki badan han ya pomei ya ke bangil ai kini ki jingerap ke jungi belum malah kum kadak kajing ya teli kum kadak kajing ya snok tilang na kebenta kajing ya aimin sim ya kita gibadon na pedeng kita kajing shutom kujuki ai khobleiru ya ko ke snong ka bahapok khweng ka babaro ya tip tidon kum banyo fulai ki positif ki satu snong badon ru menimit iwei ilong kimi basan sneng kerta ila khatno na kaperthei na kajing shutom jong ni covid-19 te kai ka bakham kongsan galong ngi kum ko tulba ngi kwa ka ban ai min sim ya ki nong song snong jongga district jongga jela ki borok ko wi bangi nong kam long berpikir idong kam ya ban but ya ki protokol jongga government adu bangi dei ban dengi ki mas bangin penduna ya ka ban lech syak jaka bang pajba bangi nong kam ban thet ki bat ngi nong kam ban but sibun ke ha ka bai dei bat ka kot ka khya namar ba kene ka second wave ka baki ong kalong ka ba khamima ka ba khamiting kum tangi dong kam ya ka bon sumar dalade yalade kam dai bangin thing tangi ki police lane tangi ki administration hari ka ba kongsan ngi dong kam man shifting yalade na ka banta kene ka jistom ka bala wan tablop hagane ka ri khasi jungi ba ka ri india hi ba ko seng tulba kam dai ka sin ka banangkong bangile kene ka kam handai nadu arajar arpho habon corona virus ru ngilai tristom kumba praspa tli kijing ngilai presang ya kaban kenari kiti ya kaban ai jing ai mensim ya kaban eno lemiki kat bang ngila isnei don ru ku kibakli jing kli ki ong ba hatu phim shifting mo bandai kene ka bandai hakum kene ka por henry ka e bang jubab bat mangiru aswa bangin mi samadan ngi ju adon meeting barabor da ka bangin ya don ka wegi jumut bal ada longkat balong ru ngidong kami ke banemi Henry ngidong kampat banyo permission na kajaka ke bangni banyo baru ngidong kam bandengi kimas ngidong kam ban le ke bay dei bat ka bahaka miat jong kene Jepang Henry lada ja ka bakum ka tapat hangi ki member
ibaya late samadan sakin ki jaka ke bangi jo late kamut ba hap musumar haki hostel don por lada jaba kano jinja ke bosnusi ru kata ngimla ban leyai handai kalong be hakamun bing shanya hir ka donut par khoi la kalong kuno kum naru handai kai ke bangi ya kular bat ngia persang kalong bi bang intur la kalong hakano kono ke condition hakane ka por ke mentangi so aingu ru dia boleh try kenrat ubal ada la keringi kat kata ru handai hadu mentahi ki member jungi baro ki ben istinzum ki open ke bakya nadu macam sedem bat bangi so aingu ru le ya kini ki member berkhamtam ngimla banlen ya ka jindon jung we member jungi ba modern do sadap ubolong ada besar ba hamani ki program ngibu jing do wangi ken mau boleh try kenrat ba undang ker om tangi handai ya baro hi kari khasi jintia berkhamtam ke istinzum ka bangi ya lek nyawa hakan ke por komenta ngamdon dikiwai padi kentin handai kalong tangga jing songu ya ki para member baki balaya 3 met mensim la kalong hakano kano ka benta la kalong haka minbit la kalong mensngi la kalong menstep kimju salia ya ka banyami handai ka ai ka bang itnat pat kalong bang nai mensim susu sakifi kibe ilemba kane kalat patai khubar bangi dong kam menbut ya kata kurukom bandeng ikimas bat ban le iki ba yada nakane ka hang jingpang ka ba kalong ni shop akane ka por barak ni ski minta kai ke bangi ke tulba ngi sudah ba I mean sim ya phi ki pajba nong sung snong ba phim dei ban sngo ya kata jing ai bi ana ke jing pensoi jung ki brio bang im dei ban sim yo to vaccine ya ke injection and rek ai ke ba ke tulba ka kwa ka long bangi nong kam ban sim da ke jing khuj man sim ya ka kung ke jing ada namata ka jing nam ta ka met ke jungi simet im dei ban pensgo ya ke jing penting pensimit jong no hari ke bakongsan kalong banginong kaman pikir ya ke jing im simet bangin yo kamen pokoi ke bakhya baklan khanang ba tara ke jingpang kanam la ban ya le prasya ya yangi we piwe